Kane kadai ka story jong ipali. Kendiat kala story jong ipali. Nadu porba idang ret tak adu benda klat no. Kane kadai ba ibali idang don ars nem karta. Haki 90s ane isnem kendai po. Ane arngut kihen men jong Bali plus Bali apa deng. Longkamu bos. Hakan ikaw ika durpat ibali idon laisnem bat kong iladon sansnem. Kini pat day kapor ba ibali don beniat bepli innocent naughty boy. Siya penriam feri ya ibali hakapor ba idang red. Hakan ika porpat ibali ilalit school siya omsning ha Saint Michael. Kani ka day kasngi ba ibali ila bliang communion ha omsning parish. Hanete bali ilas nang mande style he. Pat kani ka day arha jar khatlai omsning bali badihin menjung i. Kani ka dance group ka badai na omsning ba ibali ru idi member jong kani ka group. Pat kani ka day ka last performance ba i perform kadai hau ar hundriu tarik u Januari arajar kandriu nongpo marngar kitibit sisa hakitu kipor ki arajar kandriu kat ni kilala. Ending the seriously kataf siya kataf palat. Imagine tang way bro baro ukit supersonic ending. Kini kideki members jangka group electronic group. Kani pat kadai ba i bali pat ihin men jong i kia lekai hapur ba i bali i wan kai shlong. Pat kani ka jaka kadai ha matilang pak house nem arajar khatinyo. Bali shu ai job ya men amar bau de ubro bobha kwa arban program ya men ka jing shat ong la bali he ini pat idei i mei jong i bali bat ihin men jong i kini kidei ki mau pram society parlok jong i bali kat ba phidang yo alat ban pendut por si parah lane si ying hisam pendut por mar ba kan long ka e ka ba kordor mar ba ngimtip ka e ka banja ha ka jing im jong i sakaway ladaja ka e ru lane kumno ru kan ma ba ki bahayeng te ki bahayeng kum ba ki juong dak tin pareng family is family. Hadin kane ibali ila sedang ya ke YouTube channel kapa ai kerteng Rinus Krupa. Kane ka video kadai bala shoot but edited by Rinus Krupa. Treshtom lekmen pat pensa kanam kata kadai kentin bala keren dai Rinus Krupa. Kidon ki kentin ki paong bala dangi ket mau iki hadin ba kila klat no na kani slapat he kanlong ka e ki jingkar ko na bata ki to ki bala klat no bat kanlong ru ka jingking na bata ki jongki bakin poi si beneng ka jingkan mau itchungi ya ibali kanlong ru ka jingking na bata jingi ba poi su poi sa syaka himau play bat hang ta ken ngin saya syambyang sa hisin shi juno.
tempat kadai ka scene kawai naga scene ki baju don hak video singki bali ya pingin am klet dali lei namar idin jat jungpi kala don nak ne slapper thai khamtam yakitu ki breo ki ba ye epi kin yakin mau epi hadin ba ibali ila pau ha ka funny video jeng i but ila ak video lang ru but I on taste emli big shout out to Dr. Legend on taste emli rengkat bat ki member jeng i lum lang syabong big shout out to you bro hadin kane Irenus ikendu ya I precious tumong balong ru I best friend jong Irenus kerba imdei dang I best friend ha Irenus kerba hi ila dai kum I henmen baju don rengkat hakan no per hakan no situation always there for him kanika kantin matho sigma rule always respect your boss aga jingsha kan am dei ba edit manga ne dei ba edit mano manoru kadai hi bala tho but edited da Irenus kurba haka phone jing I hadin ba ila klat no na kanika slapper the yo ikitu ki videos but kalong ka e bas ngutenat ba itip man respect laneban burom ya ki bahalor boss means ki bahalor